ai ngo yo play namar kene kapor ngi yo ban iwan lang ha ka yeng ka jong u ban mane ban iro penon borom yu nga pediang siong bahaya phi barok ki prabangai jong ka balang adu gi temen besan ki rang ba balang bat ya phi ki prabangai jong ka balang ki prabangai ki bajuan jingeseng bat ngi re ki mempat don kerteng balang bat lese la bandon ki prabangai na ki wei ki balang bat ki wei de ki perlok perjor tengap diang siang bahaya phi barok sakane ke jeng menelang yo blai swa bengin sedang tongin IT ho blai trai ngi don ha ka yeng ke bakhoj ke bakentang ban mane ban yero pendon borom yeme bat ngi IT ngi penkentang ya kene ke jingeseng ha ka kerteng ke comeu jisu kerku ya kene ke jingeseng kerku ya ke program barok ki bangi dewan pendep ha ka kerteng ke jong jisu ngi duai amen tongin nang ye teng ban sekri lang yo blai ngi ruai ke ba arspa andreu popra arspa andreu popra try to one ban kerku yangi dakabor ke jingai ai ki jing kerku kumulaba hangi menta to penslai the atrai menta ngi kerpat yu laba hangi to ai ngi dang ap atrai ngi dang ap barolang to pentemai ke jing ruai ke ba arspa andreu popra
baban duai ngan puli naga kitab Genesis the Hidden Bible laban pek kelenong kebaar kedekot kebaar ter Genesis ar lenong kedekot kebaar ter bat keni kederu kepang kebangan yoban yahikai hakani kejan me kedekot kebaar ter Ti hakabah nyau kesngi ublay ula pendep no yala kikam ya kabau lala penlong bat hakabah nyau kesngi ula syong sngi naga kam jong u barok ya kabau lala penlong bat ublay ula kerku ya kata kabah nyau kesngi bat ula kentang ko ya ka nabah hakane kesngi ula syong sngi naga kam jong u barok ya kabau ublay ula la penlong bat thau Kani kalong ka jingi thuk khana sapang ki beneng bat ka perthei man bala pelong ya ki hakata ka sngi bau trai bau bleu la thau ya ka perthei bat ya ki beneng bat ya ki jing thung baro jong ka lengkha man ba kimpat la long ha ka khendeu bat ya juhur baro jong ka lengkha man ba umpat la mi spe na bau trai bau bleu umpat syam la penhap ya slap halor ka khendeu bat bau ubriu ru umpat la don ya ka ban rep ya khendeu tiu lo la mi na ka khendeu Barlai halor ke khmat ke kendeu barok baru trai bau play ula thau yau ngan peteng ha ke dekat ke bapra utrai bau play ru ula thung ya ke per ha ke Eden sapang mingi baru lebu hang ta yau tau briu yau bau la thau baru trai bau play ula pelong ba kin mi na kata ke kendeu ki ding barok ki ba itnat ban khmi bat ki ba bit ya ke ban bam bat ha pedeng kata ke per Yau ding ke jing im bat yau ding ke jing tip ya ke babaha bat ya ke basniu kawaru kalami no na ke Eden ya ke ban ai ya kata ke per bat nangta kala klat bat kala long sautnat ke kerteng jong ke banengkong kalong ke pison kata ke betuj saudong ya ke ri habila barok ke wei ha ke badon ke ksiar bat ke ksiar jong kata ke ri kalong ke babaha hang taru don u bedelium bat u mauleng nai onyx bat ke kerteng jong kawa ke baar kalong ke gihon kata ke betuj saudong ya ke rikus bat ke wei bat ke kerteng kawa ke balai kalong ke hidekel kata ke betuj sepang mingi ke ri Syria bat kawa ke besau kalong ke Euphrates bat utrai bau blei ula shim yau tau priu bat lebu yu ha ke per Eden ya ke ban tre bat ban sumar ya ka bat utrai bau blei ula hukum yau tau priu Uda ong nau ding barok haka keper da ka babam melak ban bam. Hanrei nau ding ke jing tip ya ka babaha bat ya ka basniu menom yo bam na u na ba haka ta ka sngi ba men bam na u da ka bayap men yap sisa. Tobleun kerku habang isngap bat sa skor ya ka ktin ba ko jong u tongin duai. Kopa jongi ubah beneng hakane keno pai ke sngi ngidon haka yeng ke bakoi ke bekentang ke jome bat ngi ai ngo yame nama medon bat ngi we pi we hakane ke tiyau baro istio na do ke sngi nangkong hado menta melari mela sumar mela yadan ke jingma ke jing sniu mela kerku ya ke jing puli puthi ke jing tre jing ta jongi hakane ke por ngi wan lang haka yeng ke jome kat ne ngi yadon haka yeng ke jome Iwan hang ne na kabenta ban mane yame ban yaro yame ban pendon burom yame ban aingo yame na kabenta ke jing baha ke jome na kabenta jongi iwe piwe badru ban yo snyo ye ke jing ruai ho ye ke ktin ke jome trai habang idon ha ke yeng ke jome ngidon la ki jong ki jing kit ke bakia ki jing shimet ha ka long ying long sem ha ka jing shem jongi ha ka jing im ke jongi Mitip khambaham bat meyo I habang idon kumne hakmat jome yarap yangi wei pi wei bangila ban bread ye kita ki jingkit bakia ki jing ki bangi ya kendu hame bandangila mi na kene ke jing syakri lang yame ngin long ki bala sting kita ki jingkit ngin yo ya ke jing suk ngin yo ke jing kemen ha ka jing im ke jongi trai ngi dua kene ke por yarap yangi wei pi wei bangila ban IT pen kentang ye lede hame Hoi mensim bakoi banang pendap yangi wei pi wei bat ai ngi ke jing start ke jing sempang bangila ban pendap yaki kam ha yeng ha ke jing trei ha ke jing pule ha ka balang ke jome bat ha ke snong ka thau ha ke babun ki jing kit kle ngi duai ai ngi wei pi wei ke met ke bakoi ke bakia
oi nang karku ya ke jing trai jing ta baki nang roy ki nang man bah karku ya ke jing pule ki badon ha ke jing pule baki laban pas bah hau no snem ha pedeng ki jing ki baki ya kendu trai ngi duai ru ha ke por ba mendon bat ki kun jong ka balang ki banget ki bapang ki basitom hayeng lene ha hospital ngi dua yarap ya ki bakim dei ban snyosi ban du mensim rei mensim jomen pentengan ya ki bat yarap ya ki bakila ban phai shame ban shania ban ai tilut hame ngi dua ngi kam ganti ke jing pen khia ha kamet ke jongki bat ngi kam ganti de ke jing jingam snam jome halor kamet jongki bat ngi dua ru na ke benta ki banget ki baduk ki bekerdu ban ngi duai ba yarap ya kiro kimde ban snyosi kimde ban kuslai rei kin bu ke jing shania hame ublai men yarap ban pendap penbiang ya ke jing don kam jongki ha kane ke jing im o ngi duai ru ya ki kun ya ki banget ki bala jengai ki bala phaidin name ki bala ngop ha ke jing sniu bon jai jong kane ke perthai ngi duai ba mensim ba khu jome un kren haki bakin snow thu baki don kam yame ki don kam ye ke jing kala ka bamut kin i yame haka baki deru maki banwan shaka jing manilang yame ni duai ru hakani ka por atrai ba men don lam rangkat bat kito ki prabnget ki bala no karta kimla suban wan shaka yeng ka jome ka mensim jongki ka kwa banwan rei ka met kam sha shu yarab bakin snow ba me don bat ki ba me i yaki mensim jome un pentingan un pensait bor yaki way pi way o ngi duai ru hakane ka por na ka benta ki banget ki badan shabar jongane ka jalla ka jongi shabar kari India hake jing puli hake jing trai kam jongki yarap yaki ru way pi way haba ki don jengai na ka yeng ka sem na ka snong na ka balang ka jome kinom klet yelade bakilong ki kristan yarap yaki bakin long ka jing shai ka melu hakano ka jaka ka bakidon karkhu ya ka jing trai karkhu ya ka jing puli bat ngi duai ka snam ka jome kan tap yaki yadana ke jingma ke jing sniu khamtam ke jingpang ki ba ma ki ba sharkhai ki ba bon jaj hakini ki sngi bat ke jing sniu ki ba soitan u theu bat utar ket ban penjot pen sniu trai ngi duai ru hakani ka por nang karkhu ya ka wai pa ka wai ka long yeng hoi ki don ki long yeng atrai ki ba kendu ki jinge ki don ki kenrum kenram ha ka long yeng ka long sem trai yarap yaki bakim dei ban du mensim du jingkarmen rei kin phai shame meu bleu bala ban penbha penmiat ya ka yeng ka sem jongki trai kan ka por ngi duai men kerkhu yang ngi sachi sen lamba ka ne ka jing sakri lang yame ngi IT bat ngi pengentang hameu bleu badon bor baro kerkhu ya ka por kerkhu ya ka sngi ki program badangsa ki badai ban pendep keburom ngi ai shame kerteung jisu ngi duai amen tementangin pendep yaki kam jong kapalang ki program ki barangsa ini ok men penkentang ki jingai ngu hadin ketang ini ok jing ruai kerpang nai masa kindi el nongri bat ke bobot nang tang ini ok jing keren ke ketin ke jong play nai pastor jungi Reverend Dr. GP Poshna ti kum kabalang ni ai ngo yu blai lang bai pastor jongi yo ban sam ka khubor ka tin ka jong blai ban yeslong ka jikai na ka por bat ni ai khublai pastor i la shim ga ni ka panta ka khrau ka ban ai ka jikai ka ko dor ka tin ka jong blai han ka chan miet pedang pai lang jong ka balang kum ka balang du ai bu blai ka khui pi pastor dorang kat ka yeng ka sam ka jing pen kre ka pi baro namta ka ni ka por ka pamenta bat kum ka balang itu ai pastor ai ka met ka bukat ka bakhia lumba ki por baro ka jingkoi ka jingkhia pastor ka long ka jingker khu ka balang hi baro ka wai hadim lawai ka nika jingeseng jeseng thai ka nyo jeseng jongki kinyo ka subject ka ba ka lapen bet ukristan do mentoi na ka benta ukris pensyong na rim na filmon kala nang banang kong kot bakharwai ban kren dai Mrs. Banisha shooting jeseng samlar kinyo jeseng jongki shibet hakapor sau shiteng ban kren han ke jeseng samla di Mr. Anderson James Jerwa lashai shitarik lai arjar huwei ke kamiat mandi ke banongkong ke jong benai nginyo ke jeseng duai nam ta revival ban pulis dang berduai Mr. Langstar Jarang ban yelam ke jing duai dari Mrs. Blessful Khan
Lai terik lai arjar fuwei ke degemiat balang. Polis dang berduai Miss Saira Sofia Warjri. Inyo jeseng duai ndega bentang ke jingin mensim ke balang ke jing yalap ye gospel bat kuwei. Ban yalam hingi jing duai ngi Shania Sherman ba intapen ben. Haka sing sajan riu terik lai arjar fuwei inyo jeseng duai nam ndega jing penkre ke sing terai. Polis dang berduai musta ban kerlang nong klau. Ban yalam hingi jing duai dan Mrs. Iba Laventa Warjri. Hakasing utrai pat kebanuan nyotrik layar jarfuai kejesengin yo kumbujo kemutang hakan ekspor shibji janmiet di la kejingwan kiparmet kelongkum ni kemajuan ndai kejinggerpat kelongba pin sengoba bandang ya ibun yaki SOP kiba ka sorkar jongi kalabu di nginyo ai kejingruai kerpang naimis dahun sakiat rembai when you nongkren namsa GW Karmujai. Jeseng entai kinyo ika jeseng duai nam tak World Day of Prayer. Penyalam kijing duai Mrs. FN Nongbri. Jeseng samlar kinyo ika jeseng ke posau sting ban keren dai Miss Wanda Shisha Karbuli. Kita kilong ki program nam takan ika sengi ke janmin ban nam takan ke tiyoru prostio. Hak ne porpan nginyo ban pen ketang ika jingaingu ngan kerpat temsan bi khongwer ban penkentang jingai wah dien kata ini yo ke jingroi kerpang masakin di el nongbri bah dien ke jingroi kerpang jongi IT por bahasa ai pastor jongi Reverend Dr. GB Poshna kini gilong ke jingpen benar Tunggu langsung nyai ngu eme able bokpa jingi bahabneng namar bamedan rengkat bangi kene kesing barok kawai bagum ni hakani kapor ki walam ni ke jing aingo hakani ke jing syakri kebalang si bentana ke jing kerku ke jong me ke walam kerku ingi nak benta mengilak ban tre bang kata ban ya ban yang ban penon kami kita ke jing kerku ke jong me ban kenmau rahmat e kakam ke jong me walam jing aingo kum ni kenrat tu isne ke ban kerku bahkan nang roy kakam ke jong me apa kabalang dah kabangi ki para bangi ke kersyane ka kat kum ke jing kerku ki babahatam ke jong me Narakat mereka wei pakawai ke ketika lain no, bakirku kena pedang jongi, kihun jaka balang, dan pedang jongi kepada pedang kejing sitom, dan pedang kejing duk kejing tangan, penkot bor kikum tak kena bin, ban asyik kam ke jong me, narakat mereka por ke basah ke bos syakri jomai pastor dan keren ni ke bentah, juga ketiin ke jong me balong kejing hikai yang itu kerku alam tu mensim bakhui, yang iru kibas ngam basyak skor. Yalam do mensim bakhui milaban play ki skor ki baknya mensim ki jongi milaban sautu kham bahai ka khtien ka jong me narakai ka por ka basa ka buram mi ai shamen about Jesus Christ about trying pan amen. Kerteng jong kajing rai kalong me unong penlong bakra. Yang
sesuai Yesus tu pencanai nas liang banle atrai gadur itenan ngapong kapin pabakrau milong wat langalong ba sudah burung ni penku hanga bakal jumpa jami lawe jong ngami pen ba jing ya ro ya mengan ai bat kaburam syamitra mano balaban batai jing mayang kacaba pa haladi nayat berkat pa banlo kanuk sabang pa banyai nila mensim kaswai Jisu tu pencanai nas liang banle atrai banyai nila mensim kaswai Jisu tu pencanai kas liang banle nakabanta ko burong balay. ai ku play ba Kennedy ba di Susan kibala ai ngi tu ka jingruai ka long ka jing kerku na ka benta jongi lemba kisur ki babang ba ki kentien ki badon jingmut ki badon ka kubor to play nang kerku ya pi ka jing ko jing kia ba nang ai pi ka bor ka jing start ka jing champang te shwa bengen poi se ka ktien ka jong play ngin yerwai ka wei pat ka jing ruai ka ba khandai phon riu jing ruai ka ba khandai phon riu ai bangan kham i yu Jisu ai ngan shakri ai ngan ko ngo daga ktien ye u ngan yaro ai ba ai ho u yalade baro itu ki dekot ka ba khandai phon riu ban long chinh hun ca bu neng on yai ken mau ya ca chiu nom on da
jeng soku ai ujisu Kristu trai ngala shen jeng hun asyadem ukun ai bangan kam hit you jisu ai ngan syakri ai ngan ko ngu dakak din ya ungan ya ro ai ha uyala di baro ya ka jeng soku ai ujisu Kristu trai ngala shen jeng hun asyadem ukun. Tongin duai try kerkhui ke tien ke jome ai nga ke bor ke jome bat ke jing start ke jing sempang bat irap bangila ban siau thui ke tien ke jome lembau mensim ba khoj ban hikai ngi keteng ke jome jisu ngi duai amen. Ai kublai ki teman besan ki bala manyadon ki rangba balang bat ya phi ki prabangai ki bala bandon hakane kapor tengi ladep ban ya hikai ya ka kitab Genesis hadu kelenong ke ba nengkong ke ba khadu ke de ke ba blai thau yo briu hakadur ke jong uhi ngatrai gitu ki bawan se ke jing hikai ki lang kan mau le si gitu ki jing hikai ki bangiyo chua ban wan ke ne ke klam hakatu ko por bat ngim yo suban teng ti menta pat ngin pej ke ne ke lenong ke ba ar kadau bangasim ke ne ke kitab Genesis iwei hadu khatwei kalong ladangi siau thu i kitab Genesis ngila ban siau thu ya ke Bible ketien blai namar ke Genesis kemut ke jing sedang jong ki ai barok ke jing sedang jong ki briu ke jing sedang jong ke pop ke jing sedang jong ke longying longsem bat barok ke jing sedang ki don hakane kitab Genesis iwei hadu khatwei ti the Pidon Bible kitu ki bentang ngala pule menne naduk kane kalenong ke baar ka dekot naduk ke baar ter ngan pule biang kane ka dekot ke beneng ke baar haduk ke balai Genesis arnong te ha ka bahnyau ke sngi ublei ula pendep no yala ki kam ya ke bau lala pelong bat ha ka bahnyau ke sngi ula shong sngi na ke kam jong u barok ya ke bau lala pelong bat ublei ula kerku ya ke ta ke bahnyau ke sngi bat ula kentang ko ya ka na ba ha ka ne ke sngi ula shong sngi na ki kam jong u barok ya ke bau blei ula la penlong bat thau kabanang kong kamat kalong ublei usong sngi haka sngi kabahnyau ublei usong sngi haka sngi kabahnyau kabamut ublei usange bantrei haka sngi kabahnyau habau ublei usong sngi haka sngi kabahnyau kamut bau thaj kumbalong mangi kibrium dangila trei barok sisngi ngi thaj Hanrei kamut namar baka jing trei jong u kala dep lut kumta usnyau baha bat usnyau hun ya ka ei kaba ula dep thau ula dep pelong wat lau blei usong sngi hakane ka sngi ka bahnyau Hanrei u penyaj u pej u kmi usunchar hi ya ka jing im jong ki jing thau barot aingu yo blei ki don nyau sngi ha ka shityo
Bat henrius ngi ublay uai na kabenta jongi iwe piwe bangin pule bangin trengin kta. Pai ye ka jing baha ka jong blay. Henrius ngi uai na kabenta jongi. Henrei ha ka sngi ka bahnyo pat ngi day ban shong sngi. Kata ka day ka jing kwa ka jong blay. Kata ka mot ngim day ban trey kanu ka kam ha ka ne ka sngi ban trey ban kta. Hoi kidon ki jait kam ki bahab ban trey hakane ka sngi ke bahnyo kum ki pulit kum ki doktor ki nurse bat kinong ki batrey haki jaka sumar bat kidon de ki wei ki jing trey le se ki bamla ban kier ki haban trey hakane ka sngi lada pipuli naga ktien ka jongblay haga kitab Leviticus ar phusan lanong ga khot ka basau ublay uhukum ru yaki Israel man ga nyo snem Kimday ban rep ban riang ha ka kendau ka day ban shong sngi knang ba kan yo ban shong thaj bat kan pen thamai pat yalade kata ka day ka hukum ka jong blay ka ktin sabaton kamdon ha ka ni ka dekhot ka baar hanrei ka jingmut ka don namar ba ka ktin sabaton layo na ka ktin Hebrew Shabbat Kamut ban shong sngi, ban senge, ban trey, ban kta. Tangba kani ka dekhot, ublay syam la hukum ban rakhe ya ka sabaton, kumbadon ki jing hikay ba bakla, ki ba pensyong nong rim na kani ka dekhot ka baar ki ong pech ublay hukum ban rakhe ka sabaton hang ni. Bat ki ong nadu ka jing pelong ya ka sabaton ublay la hukum. Henrei kamdon ka bakum kata. Namar ba syam la hukum nadu ka jing pelong ban rakhe ya ka sabaton bat kam syam la sedang nadu ka jing pelong kaktin ublay kam syam la yathu baki kpatemen haswa jong Moses baki rakhe ya ka sabaton kumu Adam Noah Abraham Ishak Jacob ka sabaton ka sedang lembat ki kon Israel hapo ka jing elam Moses Hakari klau, bat ngila ban shem yakani kitab Exodus kan riu lenong ga dekhot ke baar paulai. Deuteronomy san khatsan, bat kani ka sabaton ki prabenget ke tang na ka benta ki Jew, ki kon Israel. Ka baar pat kamat kalong ublay ula kerku bat ula kentang khoj ya ka sngi ka bahnyo. Ublay ula kerku bat ula kentang khoj ya ka sngi ka bahnyo. Artli ki ba ublay ule ya ka sngi ka bahnyo. Kaway kalong ula kerku ukerku ya ka ni ka sngi ka bahnyo. Kaway pat kalong ba ula kentang khoj ya ka ni ka sngi ka bahnyo. Kaktin kerku kamut ka bor ka bapha ublay banwan ka jing baha ka jing roy ka jing kiu bat ka jing job ha ka jing im jongi kibriu napdeng kisngi baro ki ba ublay ula thau ka Bible ka yatho de tang ka ni ka sngi ka bahnyo ka ba ublay ukerku nang taru ublay ula kentang ya ka ni ka sngi ka bahnyo kata kamot ka ni ka sngi ka long ka ba kentang kaktin kentang kamut kerpang kabamut ba hakani kasngi ublay upen kerpang yaka knang baki briu kin kenmau kerpang yu hakaban mane bat ban pendon burom yu hakani kasngi ki kon Israel ki pelong ya kasngi kabahnyo kasngi sajan bat kadai ka sabaton na kabenta jongki hakani kasngi kim trey kim kta bat kira khekho ya kane ka sngi ka bahnyo kum ki kristan pat ngi pelong ka sngi ka bahnyo ya kane ka sngi sonde ka bamenta ka bangi khot ka sngi utrai ne don ki bakhot ka sngi ublay hakane ka sngi ngim dei ban trei ban kta hakane ka sngi hoi ban shet shet jenta tengi hap shet namar mengi habam henrei ngimdei pat ban trei
ki kam ki ban pentut ya ke jing wan jongi sha ke jing yeseng mensua lele ki kepa jongi mensua ki perking bahaya ke ni kesngi ke banyo kim ju sha ban sum ha kesngi ke banyo si sonde kim ju sha ban sai jang kim ju sha ban lej jing lej kim ju sha ban thiet jing thiet ha ke ni kesngi ke banyo ki perking bah atrai pi ki bala he ki bala san pidang kan mau ya kata ha ke por jong ki kepa jong pi kumno ba ki bat perking bahai ke ni kesngi ke banyo mlong ban le ai la de ban pendep ki kam baro de ban pendep ha kesngi sajang bala de ban thiet ki jing thiet baro pen thiet ha kesngi sajang dan rai menta i kumba ke ni kesngi ki babun ki bangai ki la nyo sting kala sting no ke ni ke sngi ke banyo ke bau bleu kurku badu bleu la kentang ko ya ka ya ka sngi utrai lene ka sonde ka bang ki banget ki mane yo blei la jit de ki apostol ki sunran ki jong jisu bade ban rakhe ko ya ka mdai shu ka sngi sejain lene ka sngi seterdi ndrai ya ka ne ka sngi la jit de ki apostol ban mane ban syakri yo blei namar ba balai ki pensong nong rim na ka jingmi pat ka jong Jesus Christ ngi kan mau ngi tip baro bau jisu yap ha ka sngi tho ding udon ha ka jing tep bad umi pat ha ka sngi sonde ka sngi utrai ka bamenta bad na kata ka daw ki apostol ki pensong nong rim na ka ne ka jingmi pat ka jong Jesus Christ namar na do bawan Jesus sa ka perthai ya ka jingim ka jingay la pensong nong rim hau omshu haki hukum ki ba barok ki hukum ki kedeu sepang jisu ki kren sepang jisu habau lawan mod la pendep ya ki hau jisu but hakane ka sngi utrai ka sngi ka bahnyo ki prabengai ni dei ban wan tista sha ka yeng ka jong blai ban mane yu ban yero yu ban pendon burom yu ban aingo yu namar ki jingker ku ki bangim la ban nyo ha ka jingim jongi lain no ka pang ka sitom leni lain no ki dau ki bam la kier kata ka bamut ngim dei ban song bat thia jaitu hayeng oi hakani ka singu blai menta aingo yo blai ngi abun ngi don kat ni bat nga kmilanti kermen bangi dei ban wan tista man ka singu blai mdei tang ki por ki balong teng teng bat namar ba ka sngi ka bahnyo ka sngi utrai ka dei ka sngi ka bau blai ula kerku kumta ka long ka sngi jing kerku bat habangi wan sya ka jing yeseng ha ka yeng ublai ha ka ne ka sngi ka bau blai ula kerku ya ka bamot ngi yo diang ya ki jing kerku ki ba kerpang habangi don ha ka ne ka yeng blai ha ka ne ka jing yeseng ublai u kerku kerpang yengi ki don ki banget ki bam nyo kor ya ka ne ka sngi ka ba nyo ka sngi utrai bat ki bam wan sya ki jing yeseng lang kimwan se ke jing seng lang bat kidon la ki jong ki dau ban ai kidon na pedang ki banget ki ong kimwan jing seng na mar ba ki isi ki wit yano kidon ki banget ki bamwan jing seng na mar ba ki pej ki nong kren mano ban kren tau ta ban kren ki ong om seo tenan seo bang da kren da uta ngan lej kata kamut ngi wan jing seng kidon ki bawan jing seng na ka benta ki brio andrai ngi wan jing seng na kabenta ublay na marukwa bangin don hakayeng kachongu bangin maneyu hoy ngi yakendu pra bangay kum ka kanhun ka fellowship tangba ngi maneyo tay tiladangi mane ladangi wan ngi siu thu hakata karukom ngi wan ban maneyo blay lada keren mano ruhang ni pulpit ngi wan sikajingeseng namarba kinong keren kidei tang ki atiar ki bau blay pendon kam ki keren hi na kaktin ka jong ublay bat pin yo hi ai na kaktin ka jong blay ki don par ki prabenget ki ba ai dau ki ba mwan jing seng ki ong ublay hayeng ru don ni tem nai le jing seng hoy ublay udon hangi hapo jongi
udon hayeng udon ha college ha Jakarta udon ha kayeng jong u hang ni tangba udon kerpang pat ha kane kayeng ke jong u hagapor ke jong sim David ubleu lakwa bakinte ke temple rei umsha yo u David bantai ke temple namar baki kti jong u ki bitsnam ulayale bon kitma kat bakai temple ke de balong ke bakoj te ubleu ong mdeshu mame David bantai ke temple rei deu kun jomeu Solomon bad u Solomon haga jing sensyar sau hosnem mdon keno katma mdon ke jing bitsnam te de mo u batai ke temple bad de hang tu ha ka por baki pen kentang ya ka tinung blai ke yathu ka wan ka burom ka jong blai ka teng shan ka burom blai ha ka temple ka bumut wan blai ban shong ha ka temple ka ban mani te namar ka takadaw ka amdon mla ban yanujor ya ka yeng ka jong blai bat kumjuru kidon ki ba ai daw ki ong imle jingseng namar khambha mangi ki bamle jingseng ban ye gitu ki bale jingseng ngilet jingseng bangilong ki ba pop ken ngilet ban be si ka jinglong hok jinglong janai ladangila biang lepa ngimdon kam hi ban wan jingseng rengi wan ban yai penjanai yeledi bad ublei ban ngiyai si ka jinglong janai Lada day ki daw ki ba don nong rim bat ki bamla kiar ublay unom snyaw lada ngimpoys hakane kasngi. Hanre lada day ki daw ki bam don nong rim bat ki ba ngidangla ban kiar lada ngimpoys ka yeng ka jong blay hakane kasngi ublay usnyaw si namarula kentang penkerpang yaka. Pi ledangim ledaki banget kimpoy sa kayeng ka jong blay ban mane ban sekri yu ka daw tenrahi ka long ba kimpat i yu sispa na ka sispa ka baw blay i yengi sispa na ka sispa tangkai wat yaw kun banwan ban sya na ka benta jongi ka jingit ka bamdon ka tlit bala ban batay ka jingi yu blay yengin te ledangi i sisa yaw blay ledaki banget ki i sisa kani kasngi kinam pep si kijing sekri kumbangong menen light no ki daw ki bamla kiar ban ngide ban kenmau ki prabengai artli ki bor ki ban khanglat yangi ban wan jingeseng ka bor ka long na sepo ka do pop ka bahir pateng nau adam bat kani ka do pop ka bahir pateng nau adam barabor ka pentlot penswai penjaitu yangi teng ka pensnyo let's say pi snyau tha met snyau bayong kle melumala kedok kelapan snyau pi tha kle pi bayong kle mnai le thia na song na haye ti pi pen snyau ye kedok pi klempoi jingseng ngidon no haye ngi thia sngi no haye nden de la poi se jingseng kata ke pang met kata ke tha met ka bayong kle ke melumala ka ja no but uwei pat unong pentut ia ka jingwan jongi ka yeng ka jong blai ka dei usoitan bat usoitan un yele kat bala ban penbon kam yengi ha kani kasngi bat ban penwit yengi da kirukom ki baper ti kum ki banget ngidei ban ya kun persya yele persya ya kani ka jing trei jong kini ki bor arteli ki banget ki bamwan se ka jing seng ha kani kasngi utrai ki duno ya ka jingkerku kiba kerpang hakane kasngi te namarba kan kasngi ka bahnyo kasngi utrai ublay ula kentang yaka kataula kerpang yak penkerpang yaka na kabenta jong u kumta ngide ban ay yakani kasngi baro pura so blay ayang hinrius ngi ayu ka way kasngi habangi ayu ka bamut ngi poy sa kayeng ka jong u kata ka dei ka jingkwa ka jong blay kabalai pat kamat hakane ka dekot ka benriu sau hadun riu ka bible ka ong kumne kam tam gane ka dekot ka ba san riu bat ya ki jing thung baro jong kalangkha namar kim pat lalong ha ka khendeu bat yau juhur baro jong kalangkha man ba pat la mi spe na ba trau ba blem pat semla pen hier yo slap halor ka khendeu bat ha ba ubriuru pat la don ya ka ban rep ya ka khendeu tiulo ulami na ka khendeu badula ai halor ka khendeu halor ka khamat ka khendeu
barok kebalai kemat kelong ublei u ai slap halor ke kendau ke dekot ke basau hadu ke banriu ki jingtung barok ki jingtung bat ki johor ki badon ha ke lengkha lene ha ke ne ke kendau ong ke Bible ki ba ublei ula hukum ha ke kitab Genesis ke lenong ke benengkong ki la don ha ke ne ke kendau tang ba kimpat penmi spe kedau kelong ong ke ketien ublei namar ba ublei 4 ai slap 4 don slap ki jingtung ki don kam yo slap ki don kam ya ke leer ki don kam ya ke sengiru kumba don kam mengi ki briu badru namar ba kimpat mi kini ki jingtung namar 4 don briu ban rep ban riang ya kene ke kendau ke ketien ublei ke yathu pat ba ulo umi na ke kendau bat ula ai halor kmat kene ke kendau kata kamut uslap umi na ulo kata kalong ke bamayan ke bau ublei ule bat uni ulo mde ubawan na beneng re ubami na kene ke kendau na ki ukiu sesun beneng bat uwan biang hakadur slap sya kene ke perthai sya kene ke kendau kata ga ke bau ublei penyai ya kene ke mariang bat ya ki barok uslap ulong ubadon kambaha na kabenta ke kendau bat na kabenta ki jingtung barok haba omdon slap ke kendau bat ki jingtung ki terkong ki yap kawai kadau bajia ke nem sniu ha kene ke perthai kalong namar ba omdon slap ha kapor batung betep ki nong rep bat habadon ke nem sniu omtang ubriu kerdu jingbam wat ki merat ki jingriru ki kerdu jingbam ki nom yo jingbam bat kan don ke jing yap tngan ha kene ke perthai kumba ke jia ha ki katto kane ki ri ha ke perthai ha ki ne ki snem bat mentaru ki don ki ri ki ba kerdu slap ki badon ke jing yap tngan tang baban slap pelat ru kamlong ke pen sniu pat ya ke kendau ke pen sniu ya ki jingtung hau neu snem baladep snem arhajar arpeu ki bon ki nong rep ki ong mlong su ki jingtung ki laduno namar bala jur pelat uslam ki prabenget ngide ban aingo yo blei namar kini ki jingtung barok ki bau bu ha kamariang na ka benta jongi bangin psa ya kane kemet ki johor ki so ki jajing bambaro ki bau labu ha kane kamariang ngam tip kan nungut na pedeng jongi ha kane kapor ki baju kan mau ban duai ya ki nongrep ledang ong ya pira kti kan nungut pila ju duai ki nongrep ngidai ban duai ki nongrep namar klem ki nongrep nginom yo ban bam kilong ki badon kamba ki nongrep klem kinong rep nginom la ban yo jingbam kum tangi de ban duai yaki ki batroi shitam ban penbiang bam yangi bat yaki nong song snong baro ngin duai bau bleu nang kerku ki nang koi nang kia ha ka jing trei ke jongki bat ngide ban duai ru yo blei bau unpa yo slap ha ka por ka bau de ban wan bat ngide ru ban duai bau blei un yadana ka jing penjot yaki jingtung Kidon kinong penjot ya ke jingtung ki knyang ki sim ki merat ke leer bejur bat ndala jur than uslap kene ke jingslei ka penjot ya kini ki jingtung bat ke wanra ke jinge bat ke jingdu nong ya kinong rep bat ya kinong song snong ke basau pat ke mat ke long ha kene ke dekot pra hadu ke bekat sau utrai bo bleu la thung ya ke kper ha eden sepang mingi balobu hang ta yo tau briu yo bau la tau baru trai bo bleu la pelong bakin mi na kata ke kendau ki ding barok ki ba itenan ban kmi bat ki ba bit ya ke ban bam ban hapdeng kata ke per yo ding ke jingtip ya ke ba bat ya ke ba sniu ke waru ke lemi no na ke eden ya ke ban ai ya kata ke per bat nang ta ke la klat bat ke la long sau penat Kabasau kemat kelong ublei ula thung ya kene ke kper ha eden. Ublei ula thung ya kene ke kper ha eden. Kata kamut kene ke kper ke don ha ke jaka ke bakot ke eden.
Bat kene ke Eden kadon ha kene ke perthai sekaliang pangmingi jong keri Israel don ki baong menta kadon sekaliang sekitan jong keri Iraq. Te kene ke keper kadai ke bekerpang namar bala thung kerpang ya ka dau blai ke ktin Eden ke mut ke jing snyo bah ke jing kemen habau blai ubu yu Adam bat ki im ha ke keper Eden kisnyau bah ki kemen sisa kat bakim pal lepop namar ki bit ki biang baro na dong sedong la biang lut ha kene ke keper kelalong ke paradise ki biang kat kum ke ktien ublei ula pen biang lut na dong sedong ha kata ke keper Eden ublei ula pen miru ki ding baro ki ba itnat bat ki ba bit ya ke ban bam kata kemut ki ding ki ba don ki jaj sok bun jaj hala ke ayom bakin yo ban bam u Adam bat ke im bat hapdeng kata ke keper ublei thung kerpang arteli ki ding ki ba kerpang uwei la khot u ding ke jingim bat uwei pat la khot u ding jong ke jingtip ya ke babha bat ya ke basniu u ding jong ke jingtip ya ke babha bat ya ke basniu u don u ne u ding jong ke jingim uding jong ke jingim kabamut haba u Adam bat ke im ki bam yu u kersan ye kene ke met ke jongki u kersan ye ke jingim jongki bat haba ki bam yu kabamut ba ki im hakene ke perthai bat kin yai im setai sebom jukut te kabamut ba kene ke jingim kan yai peteng ye ki nadu na kene ke perthai bat hadu habneng bat kin im slam ru badru leda kalong kumta kabamut leda ki kim bam yaw neu so uba ubleu la mana ban leda ki bam yaw ni kabamut ka jingim jongki kan yai peteng kumbanga ong mene bat kin yai im hakani ka perthai bat sedu setai sabneng bat uding jong ka jingtip ya ka babha bat ya ka basniu pat kabamut ki babam yaw neu so jong neu ding kintip ke ai ke babha bat ke ai ke basniu ublei ula penmiru ya kawai kawa na kene ke keper katang ila ban sniu thu ki prabangai ba kene ke keper kelong ke keper ke jaka ke ba itnat ke ba pengat bat ke ba saiso namar ba kidon kiding bat kene ke wa ka ai ya kene ke keper bat kene ke wa anda kelami sabar na ke keper Eden ong ke Bible ke pai penat sau penat bat ke wei ke kerteng ke pisen ke bedon hakini ki than habila barok bat hakene ke jaka ong ke Bible ke don ke ksiar nangta kene ke ksiar ke long ke babha bat don ru kini ki artli ki mau kordor ubdelium bat umau lengnai onik bat kene ke jaka ke badon kini ki marpo kendeu ki ba remdor bat ki ba kordor ngila ban sneu thu kede ke jaka ke ba riuspa banang ta ke wei pat kene ke kerteng jong kawa kede ke kihon bat ke wei pat kede ke hidekel lene ke tikris bat kawa ke basau kede ke kerteng ke Euphrates menta ki dang don stang kini arteli ke Euphrates bat kene ke tikris rei ki wei ki nong tho ki ong bon ki la du no nangta hakane ka dekhot haka kamat ka basan hakane ka dekhot khat san hado ka ba khat nyo ka Bible ka ong kumni baru try bo blei ula sim yau tau breu bat labu yu haka pereden ya ka ban trei bat ban sumar ya kan baru try bo blei ula hukum yau tau breu do ong nauding baro haka per da ka babam mela ban bam hanrei nauding ke jingtip ya ka babha bat ya ka basniu menom yo bam no na bahagata ka sngi ba men bam no da ka bayap men yap sisa ublei ubu yo breu ha ka per eden ublei usim yo breu kata kamot u Adam ya ka baula thau ha ka dur ka jongu bat ulabu yu ha ka ne ka per eden ka bau blei ula thau kerpang ka ne ka per kau kam ka benengkong jong u Adam ka long ban trei
PE ki prabengai wat haswa baka pop kan rung se kepertai ublei ukwa yo Adam ban tre ban kta ban long smart ban long sting umdai ban unsu song jaitu unsu tia jaitu hagane ka pereden handrei udai ban tre hoj don kam ban wer nyut ban weng ye ki nyut ki jermi ki sia namar hagato kapor 4 don nyut 4 don sia 4 don jermi nrei kini ki don de tang dau bleu la tim ye kani ka kendeu haka Genesis kelenong ka balai ka bangin saya pe ka kam ka ba arpat ka ba bleu shani hau ne Adam ubreu ka long ba un sumar ye kani ka per ka ktin sumar kamot ban pej baha kata kamot la shani hau kani ka kamru baude ban pej baha ye kani ka per hang ne ngila ban siau thu ki prabengai ba u Adam u long u sorder u ban pej ye kani ka per u ban tre ye ka u ban sumar ye ka bat kum u sordar u bau bleu la shani hau un sahab ai jing ken show blei hatu pendap ne em ye kani ka kam ka bau bleu la shani na ka benta jong u bat hang ne ngila ban siau thu ka kam ka bau tre ka dei ka jing shakri lene ka service kabau ai shaublei hakane ka per eden Iwan shakane ka perthei ban trei om ban long ki ba jaitu hake kitab probab ki don bun bah ki benta ki ba ka tenung blei ka kren bah ya ka jing jaitu ka balong ka pop haying ide ban trei ban sensyar bah ya ka ying ka sem bat ban hikai ye ki khon ki kti jongi ye ka ktien ka jong blai haka kam ka bangi trei la dangi trei ka kam office ka kam hikai ka kam doktor ka kam engineer ka kam bala ubleu kwa bangin trei hok ye kata ka kam ngidei ban sim ye ka kam haka sensar ka khadar haka snong ka thau haka imlang ka salang habala jit bat benset yangi ban trei tang ba ngi trei bat ngi kit kam kum ki banget ngi long ka jing sai ngi long kamlu ngi trei ban pen baha bat ban rat deng khong ye ki jing sniu ki badon haka snong bat haki imlang ka salang haka balang ru ngi ye kit ye ka kam blei habala benset la shani hangi ban kit ye kata ka kam ngi kit de ka jing kemen de ka jing ai tilut met bat mensem ngi dei ru ban trei bat ban sumar ya kane kamar yang ka saudong saukun jongi bat hikai ki khon ki kti jongpi ya ka dor jong kamar yang bangim dei ban penja clear ya ka saudong ka saukun hikai ki khna na do bakidang rit bat kum ju rum dei ban pensniu ya ki klau ban penjot ban pom ban thang ya ki klau ki ptap ya ki sim ki do bat ngidei ban kan mauru ki prabengai kano ka kam ka bangi trei laha ka perthei le ne ha ka balang kata ka kam ka long ngidei ban sniau thu bakadei ka jing shakri ka service ka bangi ai shaublei ubala shani hangi ban trei kata ka kam ka bangi trei ka longru ka kabu ha ka bangi yo ban pendon kam ya ka sap ya ka jing start bat ya ka jing la ka bau play u ai yangi haka kam ka bangi trei ka dei bandon ka jing hun ka haka tin nong wei ki ong ka job satisfaction compare la ka kam ka barit le ne ka ba kraw compare la ka jing yo ka long ka barit le ne ka ba he han rei ngi dei ban hun haka ta ka kam ka bangi trei namar la dangi yo ka ba he la dangim hun ka ta kam don jing mentoy lada pihun haka kam ka bapitre lada kedai ka barit ru kata kalong ka badon kam but nakata ka daw kedai bandon ka jinghun haka kam ka bangitre haka kam ka bangitre kano ki jing ki don bet mla ban like na ki jing badru ka jingbon kam ka don bet mdon kano ka kam ka bambon kam dan rei hapdeng ki jingbon kam u blai pat u yarap yangi bangila ban job ya kita baro kano ka kam ka bangi trei ngidei ruban perkhat ki pra bangai omtang bangan yo tulop bahkan yo ban kersani ka ying ban mentoy ka ying kasem
Henry ngidei ban perkat habang atre ya kano ke kam ka long ro ban yarap ya ki para breu. Bat lamba ka ne ka jing tre jonga ublei un yo burom. Kata ka de ban wan ha ka jingmut ha ka mensim ha ka donut ke jongi kum ki bangai. Ngidei ban tre smart ya kano ke kam ka kat kabala ban set hangi lah ka perthai lah ka balang kat ba ka mit kampat wan ong Jisu gospel yonis kendai sau u Jisu ong tre kat badang don kesngi namar ka mit kan sawan tre kat badang im namar ka mit ya ka jingim jongi wei pi wei kan sawan ka bamut ka bakut ka jingim jongi kan sawan ti nama kata kadangi de ban tre smart kata ka de ki jingkwa ka jong blai kaktin ublay nga siyaw tenat ha ka gospel yonis kan nyaw saw u Jisu duway siyaw ublay ukpa jong u artli ki baw yato uong kat bang ngadang don ha ka pertay ngala pendon burom yeme kata ka way bat ka baar pad uong yaw ublay ngala pendep ya ka kam ka ba me ay hanga ban tray lais nem siteng u Jisu tray ha ka ne ka pertay ula pendep ya ke bau blai ula ayu bat kene ke ju ke de ban long yangi ki banget ki balong ki nongbot ki jong Jesus Christ habangin yeng hak mad ublai ki prabanget hakawai ke sengi ngide ban not ban ong bangala pendep ya ke kam ke ba mela ban set hanga leda hayeng haka jaka trail ne haka balang bat ngide ban not ban ong bangala pendon burom yeme haka ne ke jingim hakane ka perthai lamba ka jingim jinglong lamba ki jing trei ki jonga bat ngin not ban ong kumta de tang habangila trei hok ngila pendep hok ya kata ka kam ka bala shani angi la hakano kono ka jaka ka kam ka bangi trei nang ta ublei hukum yau tau breu ka bamut yau adam nau ding jong baro haka kper da ka babam mila ban bam kata kamut hakani ke pereden kidon bun jai kiding so but na kita kiding so baro wadamula ban bam kat bamon but udon u neuding ke jingim u blai wong bam kam lele ula ban bam yo neuding ke jing imru hanrei ka wei pat ke hukum ke bau blai u khang u mana yo adam kalong u ong hanrei nau ding jong ke jing tip ya ke babha bat ya ke basniu menom yo ban bam kata kamut maubat ke im kimbit ban bam tang na weu ding jong ke jingtip ya ke babahabat ya ke basniu namar bala de ki bam yau neu so jong neu ding kin tip ke babaha ke basniu kila ban penyeper ke babaha ke basniu kumba tip ublay ti ublay mukwa ya ki bakin tip ya kata ngidei ban kenmau ki prabengai ba habau blai uthau yo breu adam bat uthau ya ki im uthau bat kamon like lord hakaktin nong wei ki ong ka free will kamon like lord bat hang neu blai ukwa ban tenju lene ban tes ya ka jing ko ngo ne ka jing bom ko ngo ubreu hau neu ding jong ka jing tip ya ka babaha bat ya ka basniu bat u adam bat ke im kintip tang ya ke babaha lada kim bam nau neu ding jong ke jing tip ya ke babaha bat ya ke basniu henrei lada kibam ke bamut kintip ru ya ke basniu bat kene ke her pateng hangi ki briu ru bat pateng la pateng ki prabengai nama kata kadau ublei lo ong ya ki ba kim de ban bam nau ding ke jing tip ya ke babaha bat ya ke basniu kata kadai ke hukum ngidei ban kongo yo blei bat ia ke hukum ke jong u ki badon hakane ke ktin ke jong u habau ong yang ngile habau ong ngi watle ngide ban ko ngo nang ta ublei upen benaru ke jing pen sitom lada kim ko ngo ia ke hukum jong u ong na ba kata ke sngi ke ba men bam na u da ke bayap men yap sisa kata kemut kim la shu ban im hakane ke perthai bat ban yai peteng setai haduk syabneng haka jing suk ke jing kemen kumba kilong hanrei ke jing im jongki kan sekut ledeki bam yau tau so jong ding kin sayap bat ki don kam ya ke jing penim
lada kibam bat ya katang saya pej hagalenong kebalai sakmat hatu ki kongu ni kim kongu yo balai bat balai bakim kongu leni balai baki kongu bat ki prabangai nama kata kedau namar bangimla syu ban yo keju kejingim nang ne syadu sebeneng bat kejingim jongi nama kata kedau hakawai kesngi kan sekut no badru bangin yo ya kata ka jingim bom jukut ngidon kam ya ka jing penim ban ngidon kam nama kata kedau nama ka jingim jongi kan sekut ngidon kam man pen kre ya lede man kesngi ya ka jingim ka jongi ti habangan penkut hakane ka por lemba kane ka jing hikai na kane kitab Genesis ar hadu ka bakat nyo ngakentu ya nga bat yang iwei piwei to ngin nyokor susu ya kasngi utrai lene kasngi sonde namar bakade kasngi kajong play ka ba ula kerku la penkerpang ya lede ngin ailut ya ka barok su ngide ban aingo ya play man kasngi namar kini kijing ai jong u yang ngi barok kijing bam ki ba labu ha kamariang bat ngide ru ban 3 minute ban trei hok ya kenu ke kam ke bala benset hengi lah ka perthele ni ha ka balang badru ngide ban kongu kenmau ban kongu ya ke hukum ke jongblei ke bau ong na ke benta jongi namar ke jing kongu ke kambha ong Samuel yo sol ban ya ke jingknya kamentoy bamen kenya ya kini kemar ublei remem kongu haba ong penyap ya ki amalek medang tengkai ki babahatam ti habadon ke jing kongu ka don ke jing bet ke jing renti nadu na yeng ha ka snong ka thau ha ka balang ha ka jing em jongi ki breu ban ngideiru ban yai pen kre ya ka jing em man ka sngi namar ka don ka bakut ya ka jing em ka jongi iwei pi wei ha ka wei ka sngi ti to bleun kerku ya ka ne ka ktien bakhu jongu na ka benta ka burom jongu amen. Tingin ya penwai no ya kajing sekri jongi to bleu nang kerku ya pi ha ka ne ka tiyo ha ka jing tre jing ta ha ka jing pule ki jong pi bad bleu nang ai ka bor ka jing start bangila ban pendep ya ke ki bangi pendep ha ka ne ka jingim bad in penwai no ka ne ka jing sekri lang in yarwai ka ba lai spa pra peu nyo lai spa pra peu nyo tre ba kamit kan sawan Trei barok sistem. Trei kat badang sa umjer. Ha perthei trei dep. Trei kat badang syai kesngi. Ha pok kesngi be. Trei bakamit kan sawan. Bat jing trei lawai. Hadin kini kecing ruai ngakot i. Teman besan JM jerwai. Sembah ban ai kecing kerku penwai. Lai spak prapu nyo. Treasure
God bajishai God dansa pray kasni kansep pray arubasep kasni ching sepom lakshashu pray karbanang wan kamit banjing tre laku Dogin yawai umlei buh pa jungi wah avnei isnei benathe kijingker khu halaga jingi slok kaktien ke jongme lingbau shakri jongme hoi pastor jongi Reverend Dr. Poshna abegini ki kentien baro kinyo jaka agadonu ke jongi barhaga bawaino tu abege ji ba ke jong blei kupa kijingai jong Jesus Christ lamba ki Jesus lak batiang ga bayai pen ngen jomen siam ba khoiru kinyai lo rengkat sarengkat hoi bu shakri jome hoi pastor kumjuru bangi ke para bangai hoi ba kabalang hi hangne bar hakleng saslak kabarthai nadumenta halagata amen.